Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hang ne hadukan jongi. Han Nongpoh Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Phun hau number. Pra iway layar not sau pra san sau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Uba Rangkynsai Kharbuki wudi UMDC Barim jong Umroi constituency. Uba labat tengro kumu executive member hake HDC hadin ke Jingsngewnguh no hake election MDC ke badang syudam. Wadla syam lala ban poi syaka thong jong Jingjob ban beteng ban ai ke Jingsekri segi Paidbah ka thany. Henry wala penpau ye ke Jingsngewnguh syabaro ke Paidbah nong kersan jong ke parti NPP bat kum juru syaki nong yalam bat ki nong kitkam nadu ki nong yalam ki bahakman bat kum juru ki nong yalam ki bahagi unit baper. Ul ongru ba wadla ke parti bat mau kim syam la job hage nek election na Umroi constituency. Henry mau bat ke parti kindang beteng ye ke jingai Jingsekri segi Paidbah ka thany dag ba buru ye ke Jingkentu ya ke Paidbah bakim dei ban red man sim Henry gidi ban scam ga jingai ne bat ke parti kana ba onnang la ban kenteu ya ke dong bat ka thany. Ngasngeu ya ke ban ai ya ke Jingsngewnguh ke ba khrau ya play. Ya ke jing rangkat ke jong play. Ya ke jing tin lenti ke jong play. Ya ke jing yalam ke jong play. Yang kum usyakri ya ke bau play ulajir. House nem hajar khat khandai. Bangan long kum usyakri ya ke Umroi constituency borakawe. Leng bagi jing kerhu ke jong play. Layo ya ke ban troy. Layo ya ke ban ya Paidlem. Ya ke neka konsonsi ke jongi. Hakini ke Henry utuli kisnem ki bala legno o ai bori barit kum MDC la persyangi ia ke banle na ke bynta ke babahatam na ke bynta ke bit ke biang ki Paidbah no sosno jong ko Umroi konsonsi hi brokawe bat na ke bynta ke ri bat ke jait ben riu hi brokawe bat ha ke ju ke por ngasngeu ya ke ban ai ya ke jing khublei ke ba kerpang iki Paidbah no kersian bai jong ka parti NPP ki balaya tulisitong ki balaya dutia duden hakane ke election MDC ka bamenta omla banlen ngayu i bekinong trei bai jong ka parti jongi nadu primary unit level hadu block level ki laya tulisitong ia ka banwan rabiang yang asasisin bangan long kum syakri jong ko Umroi constituency Henry ngim siem lala ia ka bengin poi syakathong tin namar kata leng ba ka ne ka Kyrwoh ngapha ia ka jing ai khublei ka ba kerpang ya baro kin nong kersian bai wat langim siem la poi syakathong jong jing job ru nga ong bengin om du mensiem ngin om du jing kermen ngin sim bakini ki baro ki dei ki jing penyat ki bastad ki jong play ya ka ba unji de ki wei pat ki noyalam ki ban mi pli na ka constituency ki jongi nama kata kum UXMDC jong ko Umroi constituency nga pharu ya ka khubor nga pharu ya ka jing ai khuble kerpang yung MDC bat mai jongi ya ka ba nang la ban yo ya met ka basad kamet ka baklan ba bat bau nang la ya ban ai ke jing syakri ka ba khamba shu ban ya ka ba manga syakri hakini ki santuli kisnem ki bandangwan ti suwa ban pukot sa sisin nga ai biang ya ke jing khublei ka ba kerpang ya baro ki parlok ki ba ki jonga ki bomdei na ka parti NPP lu ki beliawan ya ka ban ai ya ka moral support yang Henry om syamlala ban poi syakathong jong ka Jingjob ban nga kermen scam bau belai trai kunran un nang yai don rengkat lembat phi un yai don rengkat lemru bat ki Paidbah no sosno jong ko Umroi constituency barokawe khublei sibut
Rainbow of Sound Music Academy kepada hak Shillong mau beri Bhoi District, a music school kepada Pelong, Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School mau beri. Hak Syngisai jan adu shpau beje main step adu sau beje janmin. Kepada yang sumpai pi barok ki kena ki mandadu nyau senam cheneng ki samla ya piru borok yulong kemilong kepa ki bakwa banyo e jingikai jingnang syapang ke music. Hak ne ke music school don shibut ki jingikai kum ki gitar, keyboard, duitara, ka bom, ka sing, ka drum, Indian vocal, western vocal but khasi vocal. Kane ke music school ke jupunya ru ki street performance but ki concert aman lau senam. Kum kadak ajing slur ki kena ki bawan pulih hak ne ke music school. Ti parlok borok wan lompat slam, wan ban syam ni ka admission hak ne music school. Pidon kam projektor ban peni film ni pidon kam projektor nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru wei ar nyau lai